nên cái xa nằm cái chim cũng slide ác cứ là cái chim shai u chỉ sự u yên ha cái chim chôn u la chop ya cái chim ya hallelujah u la mi pat u Chris u la chop ka terpengkalaki ka chim kermen kawan chim yên trong nay ha u ni o pa tên u lai u yên u yên ka mau ka ba khứ lai la bưng du bồn ki angel ki kren long hang ni shu chim phu ka chim ye ka la u long ha u Giêsu ni long ki ba lai tui u la mi pat u Chris u la job ka terpengkalaki ka chim kermen kawan chim yên trong lai ha u ni o ba tên u lai u yên to nga ring lai na ka chim hi a to nga in na ka chim kermen u lai u khon to nga u ya u ha ka chim ni pat chon u na in ru Chris ula job ka terpengkalaki ka chim kermen kawan chim in trong ai ha u ni o pa tên u lai u yên ula mi pa u Chris ula job ka terpengkalaki ka chim kermen